Hadin ke jing syaput ke balakat ars nem tam laklet ia ke wei ke kanshi haga kepo jong ke wei ke long kemi ke bana sikim bat ia katai la lap bat la sei no dang shen ia katai ke jing jia la lap hadin ba katai ke nongpang kala syaput biang HSTNM hospital ha sikim haga pratrik jong menari sau ia katai ke kanshi put la kumi hapo ke kepo jong katai ke nongpang haga por barang syaput na ke jing weng yau appendix house name arajar khat ar kat kum ke jing itu jong ukurim jong katai ke long kemi ulong ba ke kurim jong u kala syaput na ke penta ban weng yau appendix haga STNM hospital kabarim house name arajar khat ar hadin kane kala sedang ban sengewit bat kumju ban pang hagi penta jong ke kepo kane ke nongpang kala ha ban nyai lamba ke jing sya kemi benya mentala bun snem hanrei om chim lalap ba katai ke kanshi kan sakut hapo ke kepo jongka dai ha ke pratrik jong menari sau ki doktor ki lalap ia ke kanshi puj ha ke kepo ke jongka hadin ba ki la pelong ia ke jing tokit ke babania hadin ba ki lalap ia katai ke kanshi hapo jong ke kepo ka kan hun jong ki start ki jahat ha ke lain sumar ki la puj ia katai ke long kemi bat ki la yok ban sai no ia katai ke kanshi kat kum ke kubor balayok lum lai thu ba ka kot ka khia jong ka tai ka long ka babiang bat ka basngem bat ka lasdang ban yo bor bha ka tai ke jingjia kala pelong ye ki babun ban bitar bat ban kan tho jur ha ka leng jong ka jala bat ki pai ba ki la dawa ba de man le de ka batak e parisha ye ki to don kti ban le klem akor ha ka kom trai kam ka jing to kit na ki bor hospital halor ka tai ke jingjia kadang ya cha khaman